Kahnyautrap National Liberation Council HNLC lingbau ba sankupar nong trau General Secretary kam Publicity Secretary haka Kyrwoh haka Sautarek Naitung arja arpusau kala kenno baka jing jubab u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ubak penyat sing im halor ki nongrem Pynkylla raj ya ka Majai hima so rahi kadai tang ka kam syukur ban yo nong san hima kumban syukdo bahaka artarek unaitung arja arpusau ki khun ki hajar ka hima sora ki lawan bandawa no Chief Executive Member jong ka KHADC ban pendu ek jing penbanan da ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ban Pynkylla raj ya ka Majai kumban syukdo baka office jong ka Executive Committee ka KHADC hak arpusau tarek Jylla arja arpusau kala penmi ek jing penbanan ne ka notification bakat kum ko order ka bahaka arpuai tarek Jylla arja arpusau baka Executive Committee hadien ka jing pet penya kala rai ban pen embiang ya ka Executive Order ka belami hak nyau tarek rempang arja arpau kat kum kani ka notification laong basushu ba on tip kum karat Majai kat kum bapau ha ka Executive Committee Order arpsan tarik Jylla arja kat khandai HNLC kala kenno boba penyat sing sim udai bersyukur bat ka sarkar NPP laha KHADC bat sekretariat kala penjanjar ki nongsong snong ka than sora bat benrap bah ka jaka ban ai district ka khang penban ya ka maumlo Chera Cement Limited Shu ke HNLC kala ong baka jing Pynkylla raj ya ka Majai kan ai Kabu ya ki bar Jylla bat ki ingkhong Shillong Mail da ka bapen pau baka hima bat usim ki persyang ban penyat kam khayi mausun seri Bangladesh hakalenti ka badai ke HNLC kala ong baka KHADC pat ka kwa ban ai lat ya ki bar Jylla hajaka ban kentiu ya ki khun samla ka than Haswa ban penkot ya ka Kyrwoh ke HNLC kala penpau bakam kwa ya ka snam hasora bat hakari nyautrap Habatin, pej bahagi ki shab plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya